To Bah Daniel, phi ithuh ine dei ei ba jan bad phi mynta? Ine dei i Mirinda ma Miss Tina ha film Junom. Ine dei actress Junom. Ngan ithuh khana ïa phi kawei shaphang jong Mirinda ma, kumno ba i poi kam ap film bad nga kai, kam kren bad kiwei bad nga. Te ha ka por ba i Mirinda i wan leh audition ïa katu ka film Bainong. Te nga ruh ha tu ka por nga dei actor jong tu ka film, at least i long, like, i la shah jied kan ban long actor. Te ma i wan leh audition ïa katu ka film. Te nga itynnad ha i ha kane ka, ha katu ka film ma. Ha katu ka audition nga itynnad ha, long i bit ha acting na pdeng kitu baroh ba wan leh audition kitu i bit la dine. Te ka problem jong producer jong Bah BC Wahlang ha tu ka sngi i ong ba ïa ngi, i ong ba ni ngim lah ban shim ïa i namar ba i kham, i khan, i long kynthei ba riewspah mo, i long ka riam ka beit, i long makeup rta ban act duk ha tu ka film namar donkam actress duk mo. Te i ong, kati te ym long re mo, ym long re nai, itynnad palat acting namar ym lah re ban shim namar ba long classic, long stylish mo. Te ym ïahap re ka ruh, nangta i jied noh ïa iwei. Te ha kata ka dom nga pat em, ha por ba nga ïohi ïa katu ka clips audition, long nga, ngan shim noh ha film Junom ngai. Lada i bah im treh shim te ngan sa khot noh ha film Junom ngai. Te na kata ka dom nga sa ïakynduh, nga sa phone ïa i te nga ong ïakynduh bad nga kumta kumta, ngin ïa trei kam kumta, ngin ïakynduh hadien nangta pat te. Ka jingrwai aïu tu ba phi ïa shad bad i ne? Suki pa suki. Katu ba ka. Ïa, ba aïu lei, wat jan ba i. Oh, wat jan. Wat jan ba i. Wat jan. Kane tu ba na shong wat jan ba i ba lynga, katu em. Kane ka first Khasi controversy ha kane ha Meghalaya. Phi thiah ma phi kan, phi thiah ma phi. Baroh ki producer, baroh ki briew, ki against katu, ki ong phi dei ba release katu ka jingrwai ba ka long kumta, ba ka long kumta. So many long, sha tu khana ki barim kan. Ba ki producer baroh ki alang hajuh ki ong ba katu ka film ka long kumta, ka long kumta, ka long kumta, ki long against katu ka jingrwai kan. Ba to mi lei, ka film ka lei ka film. Ba ka hit pat. Ka hit pat. Te dei lem bad ka film Junom hi ba ngi sa ïa poi haduh ban shna kine ki film mynta, ngi sa ïoh ban deh ki.